Diri ke AKASHVANI Shillong ke kubor ban pulia phi da imeri nongti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ke kubor mata ke stem. Kajingai keteng hi dala di na kabenta kajing thok khana samari 8,000 penyo kan sedang naduk mata ka sengi hakeleng ke jela Meghalaya. Ke sarkar Meghalaya kan penkhalanya kajing bot dien ba ka tre ke tak hapo jong ke JJM 2.0 la ong menteri ke tanat PHE Marcus N Marak. La plipat ba ek Legal Services Clinic Hazila Sainik Board ban kersyani ki sipai ki bela syongthat nakakam ha kabaide bat ki kam an. Bat menta kasi kari barok away ka rakhe pendan buram ya ka Buddha Purnima. Ki kubor ki babnia. Kajingai kerteng hi dalade na kabenta kajing thok khana samari 8,000 punya kan sedang naduk menta kasngi hakaleng ke jela Meghalaya kabalong ru kajing bodak ya ka digital census kabening kong ha India. Ya kanila pingunah kajing kendo bikinang pathai kubor minhin kasngi Shillong Press Club. Director jong ka census operation Meghalaya Biswajit Pegu laong baka ni kading sin ka bakhat riu jong ka jing thok khana samari hakari baka daipat ka bapra nadu baka India kala yo e ka jing lai lut na ka jing sinshar nong wei ulai thoru ba ka dei ka sin ka bening kong e ba an panya da ka tre ka ta digital ha ka jing thok khana samari ha ka ni kari kinong shnong ki yo e kala ben pendung kerteng hi daladi na duk menta kasngi hadu ka khat santre ujemang lingba ka online portal an sa pensisha ya kani ka jing ai jing tip jungki na kibriu sarkar ki ban sawan rung yeng kham hadin Menteri Ketanat PHE Marcus N Marak minning kasngi ulo ong ba ka sarkar kan sapen klan bhai ka jingbot dien ba ka tre ka ta hapo jong ka JJM 2.0 khnang man yo pen ba ya ki jing e ki bede ba ka umbam umdi haba juba bi ki jimi khubor ba ka don ka jing duna om ki kat to ka ni tili ki shnong uang ba ya ki jing tip ki babnya ansala ban yo na ka tanat tre kam uli thoru ba la pen klan ya ka jing tre lang ba ki deputy commissioner limba ka video conference la ban shet ya ki District Water and Sanitation Mission ban kni ek jingat bet ka kam bat ban pentip ya ka long kaman jong ka jingtre ka bukan thok ru ya ki kom pelut pensam utai menteri sarkar ula ong ba ka jing bodien ka pathik kan sapen yo ya ka jing pentikna ban penbiang ya ka jing sam ha baro ka wei ka jela Lapli padba ya Legal Services Clinic Hazila Sainik Board is Khasi Hills ban penyo iki jingrap ki badan kam na ka penta ki sipai bala shongthan ha ka bai de ki kam an u district but sessions judge DK Kharbateng lo ong bakani ki jing persang ka long da ka jing thmun penyare ka kam shakri jong ka an ha po jong ka National Legal Services Authority NLSA kate ki jaka ajirap ka terwa ban penbiang ya ki muktiar bat ki ki volunteer ha ki jingnan kam ki pher kum ha ki kot kisla ka pension bat ki ki kam ki batte kat kum ki kindon an u officer rang ba jong ka zila sainik welfare lieutenant colonel Sebastian Marbanyang lo ong ba ka te board ka shakriya pala 8,000 ki sipai bala shongthan na ka kam bat ya kum ba 1,000 ngut ki pat ki ba kidang hapan penbiang ula penpau ka jingkerman ba ka te ka klinik kan sala bentre kham jana shushu banyarap ki sipai bala shongthan berkumju ki bahaya ngasem jong ki ha ka bai de bat ki kam an Ka District Legal Services Authority DLSA West Garo Hills District Club Play ka Legal Services Clinic Hazila Sainik Board Office Atura minhin kasni da ka jing thmu ban karshan jingerap ki sipai bala shongthat bat ye ki bahaya ngasem juki ha ka bai de ki jing non kam na ka an ka te ka jing persyang bala play ha po jo ka nalsa la play do district but sessions judge ba AM Ripnar la penbuat pat da ka program IJ kai halor ka Vir Parivar Sahayata Yojana 8,000 ha ka ba lapin jing mot ban hikai halor ki kam shakri bamban kam baidot by sab AA ya ki jing da wah ki kam an ki skim sarkar bar ka jing pen bet ya kino ki jing long persya ki muktiar ki la pasat jing syaru halor ki kam shakri ha ka baide bat ka pension ka jing duk jing kedo bat ki kam yeng kam sem bat ka jing kersan ka ba ki ai online
Ka sarkar Meghalaya po jong ka empower kala soya ka sekolah banyak tres ngotho jingwat lang bar ka CK12 Foundation ban penklan ya ka jing aji ka digital naga mentaki khana skol hakal lain ka jela kani ka jing snok ti banyak tre lang ka thmu ban penklan ru ya ka jing tip jing sutho ka bakhamba haka sayan bat ya ka jing khen ling ba ka la digital kibri sarkar ki ong bakani ka jing persang jong ka sarkar kan salong ka bapen yo jing mantoy shibun yiki khana skol khamtam egi to gi puli haki skul sarkar kini gadi ka khubor ka bawan shpi na ka AKASHVANI Shillong kini gadi ka AKASHVANI Shillong ka bawan lam shpi ka khubor ka Buddha Purnima ka ba 8000 sanspa nrub khandai snem ban kan mau buram ya ka snikha ka jingyo jingshai ba ka jingyap jong Siddhartha Gautama yo ba kham hadi na tip kum Buddha an rakhe meta ka sngi ka President Draupadi Murmu kala ai khublei kirpang ki nong song song baro ha ka Buddha Jayanti ba kala ong ba ka khubor jingsok jong Buddha kan long ka ba yai ne na ba ka ai ki jing kai ki ba kodor ban don ni ka mensim sngulam ka jing kyar na ka jing umsnam ba ka jing start ka ba shisha kala kan tu ya baro ban kut jingmut scam man penon kami ki jing kai Buddha bat ban no senyang ha ka batte ya ka jingsok ha ki emlang salang ha ka wai par ka khubor menteri korbar ri ka sarkar pedeng un saple ka jing peninam ya ki tiar khoi ki barang sa jong u tata gatha Buddha ha javtisal potang menta ka sngi bon ki brew klas dang let sheki temple Buddha ha ka lengkari ban kan mau burom ya Gautama Buddha Kabor punya distrik hari bhoi kala soy ka jingiti asos kular ba ka NTPC Limited Bongai gaw ban pli ki STEM lab ha arphun utli ki school sarkar daga jing thmu ban open klan ya jing puli science ba technology ya ka te ka sos kular la soy ha ka office rekam jong deputy commissioner hanong po ha khamar ka jing don lang jong DC Abhilash Baranwal ba ki shakri jong NTPC ka te ka project ya ka bala krishan bisa ha po jong ka jing rekam CSR ka NTPC la khen antar ba ka nut kumba shispa pra lak tingka ki officer sarkar ki ong ba kani ka jing persang kan sanang penklan chu ya ka jing sungthu ka bakham bha shapang ka sayan ba kumnuan penan kam ya ki bu jing start mai lakmi linti ba kani kan sawan ra ya ka jing montoy ka bakraw na ka banta ki khina school ha keleng kari bhoi district ka office jong ka deputy commissioner East Khasi Hills district kalapan bana bakan dan ka program IG kai ki samla ka jala ki bapan kre ki jing kon examen kam ba pher kum ke SSC RRB NTPC ba ka CAT kani ka long da ka jing thmu banya rapan khlan ki samla wat kam ha ka jing pen kre jong ki banya khoni ki examen kam ha ka national level kani ka program ka long bala plina ka banta ki tu ki samla ki ba puli final year ba di ki graduate bala phya ru ka ha ki arbanta ka jing kai kan sedang nduk handru tarik ujemang 8000 arpun rio barki kelas ken long shi sen chita yo kinu ki ba ang not ban wan sha ketika program ki ha ban penung kerteng yeladi bat ban ai ya ka jing menjur office rekam jong ka DC ka tarik ka bakhado wan pediang ya ka jing penung kerteng ka dei ka sau tarik ujemang bat anjet iki samla ki ba ai kerteng gloi kat bala Menteri Katana Sports but Youth Affairs ka sarkar jilla wa wailan miki shila menhin ka simla bo e maunong rim ban trepin bhai ka madan nila kai football ba ka jingte ya ka VIP gallery Hatirot Singh Memorial Football Ground Nongklau ha East and West Khasi Hills ya ka program panlong khamar ka jing sakhilang jo menteri sarkar ba met ba lingdo ka deputy commissioner kong Anita Kharpor UMDC ba equator nongrang ba kiwe ki kenram gilendan uba wailat miki shilaw ong baka sarkar kalamang sanglur tingkana ka banta ka project bolo ay ka jing pentikena ba ansa pendep ka kam ha ka por ka babiang ulai thu baka jing thumu ka kongsan ka long ban play ka lat kalentina ka banta ki samnai le ka football ban krishandu ha ki kampan roy ha ka district ka district level inter school athletic meet 8000 alfun rio kala sedang na menhin ka sngi hamadan nila kay Don Bosco Hatura mala panya ka district sports office ba Katura district athletic association kila don kumbasan spangot AA kinuila kay kibala wanas life santli school bani shimta ha ka jingi kun kabala panpia ha ki thup ki ba pher kata under 14 under 16 but under 18 u district sports officer o salja gring em marak uladan lang ha kalampung kabalong ka jingpin kre ki khna
na bakin jam sikiran san ki bakam halor ki bre sarkar ki ong bakate ka jingi kan le kai kan long ka lat ban itho bat je di ki reu don sap ki bakam tibet ha ki jet sport ki ba per bat ban pen kre ki bakin mi khmat ya ka jilla hadin habun Kapain Mount High Secondary School kelapan kot noi ka sports week jongka da ka jingi shimenta ba shet hem na ki khana puli jongka ka school makom ju na ki wei ki school ki bala sha khot ngobha umantri ka tanat puli puthi ka sarkar jilla ubala kmen rumboi ulalong kongsan hakasngi perhap penhap perda ya ka sports week kiladon ki jing ko be ki jing le kai ki ba pher ka bakan thop ya ka jingi mere thong bat ya ka rile ka tu gane ka khubor kalakon bakalawan chpi na ka Akashvani Shillong Sashipor kata khubor phrabajing nya sob ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ban penbu de ka khubor phareng ka por phra katsan minin kini gade ka Akashvani Shillong smobha man ki khubor na Delhi